Ka Shillong Lajong FC ka la ïoh ban thaw bun ki record mynta ka kynti ha ka lympung ïalehkai jong ka Durand Cup kaba long ha madan JN Stadium Polo. Ka jinglah jong ka kynhun ban pynkhlem dur ïa ka kynhun ba khlaiñ bor na Kolkata ka East Bengal ha ka quarter final mynta ka la plie lad ïa ka ban ïoh pynlong syndon ïa ka semi final ha ka 26 tarik mynta u bnai ha madan JN Stadium Polo ha ka por 5:30 janmiet. Ha kaba nyngkong ka JN Stadium ka la shah jied ban pynlong tang ïa ka jingïalehkai ha ka group kaba mut tang ïa ki kynhun hapdeng ka FC Goa, Nepal Army bad ka Rangdajied, hynrei hadien ba ka la ïoh ban wan ha khlieh duh ka miej khlaiñ point, ka la shah jied ban pynlong sa ïa ka quarter final. Lah ban kdew hangne ba ka Shillong Lajong kan hap pat ban ïakhun pyrshah ïa ka North East United ha ka semi final.